Hakajing rakhe be isongkun ya ka Lympung Tway jing sngo jong ki brio ka Spectrum hajar arpusau kalawan ra ya ka Lympung ka bapeni ya ki sap ki pong ba janai jong ki rio don sap ha ka bakila sei madan ya ki kam jong ki be ha katkum ka jingmut jong ka nava rasa Hakajing rakhe ya ka sniple jong ka te ka Lympung u campus director jong ka NIFT Shillong u Shankar Kumar Jha ulakren halor ka phang jong ka Lympung badla ong bala sot ya ka nakaktin Sanskrit Nava ka bamut kendai bad rasa ka bamut ka Tway jing sngo wala dala pensyong nongrem ya ka katkum ki jingle ki bamin hendai henoi la padiang ru ya ka jinglong baminta ka Spectrum hajar arpusau kalawan ra ya ka jing penyaso hapadeng ki riti dustur bat ki but themai lengba ki dur ki dar ki jing shot ki social media artificial intelligence bat ki wei Hakajing ele kai cricket